And did you see them before you were born? Ты видел их до своего рождения? You mean the being born on the earth? Or another planet? Не обязательно до своего рождения или на другой какой-то планете. Не, ну вообще когда Une udah ukena ubal kamera de ba ka jing em baning tong jong u ula shang ula sa ula em shwa hau tu med blang mas ha shwa bon sha kha byang pat sa ha ka wai pat ka jing em hang ne ha po sla par thai jong ni bat une ukena la sha kha man ta hang ne po sla par thai jong ni ha po ka ta ka shno Volgograd ka bade po ka ri Russia ba kar teng chu ne ukena ka de u Boriska Kripionovich ba uneu khna ula angru bo la shakha hang ne posla parthai jongi am tang u marwei henry dang dan shuru sakiwe ki khenna ki balong kum u bat ki bla em shu hamed benang mas henry minta anak la shakha parthai kim sim la yatho ya ka parthai henry uneu ula yatho ba ya ka parthai ba uneu khna ula angru ula shakha na ka banta ban pha message la ne ban pha shi thi sha ka parthai ba hakane ka parthai jongi ru ka thma ba ka ba shir khai la ne ka taka thma nuclear bomb ka ba ngala ang ka video ka baladap kan sawan jia sahane ka parthai jonghi hadin jok jing sapriang jok ne ka khubor ha kelang sodong chakari Russia kila pathai kubor na pokari Russia wot kila le ben her chakate ke snang bal le sim jikali ne kimi ki pa ju ne ukhna bat kimi ki pa ju ne ukhna ro le thu ba ne ukhna ude balong plasya baru ba pher nap dang ki khna ha pokate ke snang namar balai ki kimi ki pa kelang ba ne ukhna tang artayo ne ukhna ulas dang bat keren bat hadin bula dapat arsnam ne ukhna ula nang sdan na thokat bat pulekot bat yathu khana terterik mekipa bat ke ai ke bagini mekipa ki siam ke balang pla shuru ka dai hadin bakila ngab ya khana cho neu khana bo neu khana ula shu yathu khana lenter be tang siphang ki hau ki met benang hapo hau la neu neu met benang mas bat ulai thuru siphang ki breu ki basa hau te met benang mas la ne kita ki alien ki bangi ki breu na po slap perthai ngila ong bat ki mekipa ki ong balai ki lingwa namar bat ki mekipa ki klam yathu khana dan neki klem batai dan neki klem pen pulekot ya uneu kena siapang ka hau hendrai kumno uneu kena usutip lakatip siapang kita ki hau waradin ba tangka skol ru klem pat lai namar ba udang arsnam bat sahadin pat anda ki scientist ki bari pai ki lain hau ki bana pokari Russia ki labana siapang kane ka khana chu uneu kena ki neki scientist wot ki lawan ban her sakate ka jaka bat sim jikali ya uneu kena bat ka to ka video ka ban ningkang du ka ba sakmat kabala sim jikali ya uneu kena ki deki scientist na po kategori Russia bagi ni scientist ru kila sim serious dan kila sim shisha ya uneu kena namar bagi tip ba uneu kena udang dei tang kena badang red bah henry kumno pa Ukraine ya kita ki ai kumba ulat tip lot dan kumu export ang kini scientist bad uneu kena ulai thu shuru shapang uteu med benang mas bar ulai thuru bagi alien hadu menta meneki dan bed how teu med benang mas bat henry ki song ki sapat chapo ka khindau khnang ba ki breu lane ki wi jajing thau na kelang sodang jakate ka hau kinam lap yaki bat uneu khna ula angru ba ki alien ki de ki ba he breu ba bat ki ba dan ba ya jing jarang ka ba nyau phot chaneng bat kini ki alien ki sa lane ki song ba chapo uteu med benang mas bat kim jumi perthai bat kini ki alien ki ring men semru dakane kal air carbon dioxide ngiki breu tangiring men sem dak oxygen henry ki alien dakane kal air carbon dioxide bat ne ukna ulang shuru baki alien anda kila dap life science nam karta kim jutem menchu bat kasne do chungki ka sabe kumju bat kenum yap chutat shijing em ki nesa lane ki emsa bat kini ki alien ki dei ki jajing thau ki ba shir khai ba ki ba start ba bat ki ba start bon sha lane phau sha ka jing start ingi ki breu kumangala ong hak to ka video ka bala rem ka ba ya dei siapang Donald Trump uba tip siapang ki alien ki ba sa apo hau bat Donald Trump u klem pla namar ba ki ngi ki breu ngem palong ready banyak kendo bat ki alien namar ki alien ki de ki jajing thau ki ba start ba bat kum tau ne khnaru lai thu ba ki alien ki de ki jajing thau ki ba shir khai ba bat ki bala laru ban ya na way planet ngi ki breu menta taman ya na way planet ka simpo de ki phau snap henry ki alien tang da ki kenta la ne tang da ki minute ki laban boy na way planet ka ba mod na Jupiter Saturn la ne Saturn cha perthai la ne cha perthai cha Venus terter bat kini ki alien ki danru ya ki tiariale la ne ki pistol ki ba shir khai ba watang skuli da siat ya ubreu ula ban em tang di ki second bat kini ki alien ki dan shuru ya ki lingsun ki ba stat ba do tata bat ki bala ban ya da ka jing stat ka ba shir khai ba tang ha ki kindiat minute
bat day nak takadaw ba uneu khna lem ba Donald Trump kila ong ba ngi ki breu ngem pat long banya kendo ki alien lane ngem pat long banya khun persya ki alien namar ba ki alien ki day ki breu ki bala shir khe bha bat ka jing start jong ki kala long ka ba shaba palat bat uneu khna ulai tho shuru ba ki alien ki dan nya ka jing ya day ka ba ya jan bha bat ki breu ki bala menda hen thai ki ba na po kategori Egypt ba uneu khna ula ong ro ba menshwa ka por ba udang em ha po te umet benang mas ulawan siapa kategori Egypt hakapor bawan rekat bat ki breu na po te umet benang mas bat ulaong bulawan siapa perthai hakapor ba mau udai u ba em po te umet benang mas henry udai ru pilot ba nak takadaw ula po siapa kategori Egypt hadin ba ketika lingsun kelawan hiar hapo kategori Egypt banyak keren bat ki breu ki ba em hapo kategori slaperthai ki ba na po kategori Egypt bat uneu khna ula ong ru ba hadu menta menne hapo kategori Egypt bat kham tam hapo kategori pyramid ka badan hapo Cairo hapo kari Egypt uang ba kitiar kitar jengki alien dan ki breu na po te umet benang mas kidang ne sa hadu menta bat menta anda kita ki alien kan wan phai biang bat kin play ya kategori pyramid kumta kan ka pertekan samaj ya ki jing pin sajia lan ki jing jenjar lan ki jing syam lanat ki bahar harukam bat ki kita kitiar ki ba ki alien ki bau neu khna uang baki bo iktiar hapo pyramid lane ki dan chinga day bat kane ka ri Egypt nadu mendain thai bat kane ka day kata ka Great Span of Giza kane ka day kata ka jaka ka baki ne ki alien na utu met benang mas ki wan hiar ba chopo kategori Egypt bat wan hakate ka jaka namar bakane ka day ka jaka ka baki ne ki alien ki jukhen kor lane ki bo ita kitiar kitar ki alien hang ne hapo slapar thai jongi bat kum tau ne khna ulaong ba anda kala play kan ka Great Span of Giza kathma nuclear bomb lane kathma nuclear war kan sakaji hang ne po perthai jongi ba kan ka perthai jongi kan sak lalong ko balong umet benang mas bat kan sa susau bat klam dan jing em shu mar balai na kan kathma nuclear war une khna ulaong ba anom dan iweru ban light em henry light satang ki ba la ban pet na kan ka slap perthai jongi bat pet pat chaki we ki met benang hapo ka te ka hau bat day na kaneka daw uneu khna ula shapting wayo kaneka slap perthai jongi ru kan sakalalong kum umet benang mas bat kum taw uneu khna wa ban play la de ula shakha shwa hapo utu umet benang mas bat menta ula kha pat la ula shakha biang pat sa hakaneka perthai jongi kum kadak la ne ka city ban pha shaki breu baki day ban long ready ba ne pen khre lupa namar ba katma ba nuclear bomb ne nuclear war kala ban jia hakano kapor hakane ka slap perthai jongi ba dang nam dan ru iwe ba light em lane ibala ban pet em henry kan sadan bet tang ka jing yap bat ka jing terkhong chakane ka perthai jongi kan sakalalang kumbalang umet benang mas ong neu khna